Kaei ka kami jong u Cristiano Ronaldo Junior. Kani ka komen ngalayo janman kasngi. Bat buon bah kibriyo ki bakeli ya kani ga jingkeli. Te menta kasngi ngan jubab ya kani ga jingkeli. Bat kiwei ru. Te tong ini sedang no ya ka video jongi ka ba menta kasngi. Teka jingkeli baningkong na i smart star. Sir pila banyathu manu bayo ningkong ya ka mobile. Lada pila sngo bha yathu bat upendon kam kumno ya kata. Te parlok baro lasem ningkong ya ka mobile. House name khat khandai spa nyo phulai. Bat ka mobile ha ka to ko por kalong ka bakhya bha. Bat ka jrong kumba shiput yai. Bat ubrio basem ningkong ya ka mobile. Ukerteng Martin Cooper. Une udai na Amerika. Sakawai pat ka komen na i shadap nongrum. Snobha yathu sir ya kawai ngan keli. Kat nungut ki Prime Minister jong kari India hadu menta. Nadu ba kari India kala yo ya ka jinglai luot nakti ki parang. Te parlok baro nadu bakari India kala yo ya ka jinglai luot nakti ki parang. Hadu menta. Ladon khatsan ngut ki Prime Minister jong kari India. Kini kidai ki dur bat ki kerteng jong ki Prime Minister jong kari India. Sakawai pat ka komen na i KA renta thiang. Hatu ka Tesla company kadai balaseng ban pensa buram ya Nikola Tesla ne kumno. Te parlok baro ka jubab kadai hoot. Nikola Tesla udai wei na ki scientist bastad bha. Tena kata kadaw yakane company ki labu kerteng da ka Tesla. Ban pendon buram ya ka kerteng jong Nikola Tesla. Sakawai ka komen pat na i klopas talang. Sabatai sar ha kanu karukom ban charge yakane ka kali. Te parlok ban charge yakane ka kali kalong ka basuk bha. Kumbang iju charge mobile kumtahi. Pila ban page hakane ka video. Tengah tharai pila nangi bat pila snguthu kumno ban charge yakane ka kali. Sakawai ka comment na ishilla channel. Kwa ban tip bha hakari ayu ka Tesla gadon. Saya thu khnang moba. Te parlok baro ka Tesla kadon hakari Amerika bat ka hop ka bahe adu kadai ha China bat menta kidang pen kre banwanra syaka India ru. Sakawai ka komen na i dama yami snautenat baha ban sngap ya kane ka channel jongphi khublei sibun. Sakawai ka komen na i wallam na ka bait KTM RC kami. Te parlok ka jingshisha ka bait KTM kadai na Australia. Namar kane ka company kadon ha Australia. Henry kane ka company kaya trailang bat ka Bajaj company bana India. Sakawai ka komen na i kitbor lang. Kane ka kali ka poi ne hari India jongi. Te parlok baro hoot ka poi kane ka kali hari India. Bat kiladon ru ba pendon kam ha kari India jongi ru. Gini bah po good, keep it up, best bah fast view. Yakini baro khublai sibuan ya phi baro. Sakawai ka komen na i Liberty walang. Manu bareus pa tam na ki aktor ne aktres ha India. Te parlok baro aktor bareus pa tam ha India udai Shahrukh Khan. Sakawai ka komen na i Dorji Khariam. Kari ayu ka baduk tam ha perthei. Te parlok baro katkum ka jingpet jonga te ngatharai kadai ka North Korea kari ka baduk tam. Namar ha kane kari ka surok te kadon henry ki kali omdon. Ha kane kari ban pendon kam ya ka internet ru phiap dayo jingbet na ka sarkar. Henry to lada kam dai ru ngan sa ya phi ka jubab ka batik na ha ka next video. Sakawai ka komen na i Drew Rapsang. Uba kham kongsan dei u Ronaldo ne u Messi. Hakabayade bat kanite ngan hapisia ki perlok baro. Saya komen no pisia u Ronaldo ne Messi.
Bat ka kerteng ka bapoi buon do uta unlong ubak ham kongsan. Sakawai ka komen na i bankit khar kongor. Uwei ubrio bareus pa tam pat ha karni kari India. Te parlok baro ubrio barus pa tam hari India udai Mukesh Ambani. Sakawai ka komen na i phul ti bai mukim. Lada ladro te tu balai omlong ais nam shu. Te parlok omlong shu ban ais nam lada pidon te tu. Sakawai ka komen na i destar marthong. Ronaldo udon katno teli ka kurim. Te parlok baro Ronaldo udon light ngut ki kurim. Sakawai ka komen na i teibor. Snobha ba yatho lem Ronaldo ureus pa tang ha kabayale kai football ne kumno. Te parlok baro Ronaldo omdei ba urus pa tang na kabayale kai football. Hendrei ki buon ki jingmi jong Ronaldo. Ronaldo udon shibun ki hotel. Bat kawai ka jingmi jong Ronaldo ka bahe tam. Kadai na company jong u. Kata ka CR7. Sakawai ka komen na i persang dahar. Ka ka sport ka barem dor tam haperthei. Te parlok ka sport ka barem dor tam haperthei. Kadai ka race kulai. Sakawai ka komen na i once kemlang lapang. Dang reus pa Mukesh ne Ronaldo. Te parlok baro ka jubab kadai Mukesh Ambani. Sakawai ka komen na i shooting. Player khasi jongi bareus pa tam they redeem telang ne kumno sar. Te parlok u bareus pa te ngam tip henrei u player u barem dor tam menta udai redeem telang. Sakawai ka komen na i postar jerwa. Vijay Malia pat udai uai. Te palak baro Vijay Malia udai businessman ubala shimram naki bank jong kairi India bat ula phetno sha London. Sakawai ka komen na idei ban roy. Kai kari ka ba itnat tam ha perthei. Te palak baro kari ka ba itnat tam ha perthei kadai ka Switzerland. Sakawai ka komen na CJ Shilla. Wei ubreo baruspa tam ha perthei. Sngopa saya thu lang yangi moba. Te parlok baro ubreo baruspa tam haperthei udai Jeff Bezos utrai jong ka Amazon company. Te ngatharai kattu lakut ngin yapet no ya komen kiba buon tam bapila komen mapi. Kata ka ka kami jong Cristiano Ronaldo Junior. Te don kattu katningut ki parlok jongi kiba pan number phone. Bat kiba ongru bangam ju reply ya ka komen jongki. Tengah kerpat yaki bakin follow yang Instagram bat send yaki message jong pi. Lani ki jingkeli jong pi. Ha Instagram ngan sa jubab. Lada pi kwa ban follow yang Instagram ne ha Facebook. Ka link ngala ha description. Pila ban lej description bat follow yang na ka benta ki jubab jong pi ki ba kerke. Sngob ha send yang ha Instagram. Manu badai kami jong u Cristiano Ronaldo Junior. Bat ka kerteng jongka. Te parlok baro ngan batay phi menta kasngi shaphang jongka neru. Ronaldo u iej bha yala ukhun. U Cristiano Ronaldo Junior. Lakha ya ukhun baningkong jong Ronaldo ha usnem 8000 shipho. Ha United States. Bat menta u Junior uladon khatwei snem Te hakawai ka interview ladon bakali ya Ronaldo. Bamano badai ka kami jong Cristiano Ronaldo Junior. Bat Ronaldo ula ngap jar shpang. Bat hadian katto kat nepor ula jubab. Daka baong ngakwa baki beriu kin buram ya ka jingim jong ukhuan jonga. Bat ngamla ban yatho ya ka kerteng jong ka kami jong u yano ru. Bat kadaw kalong namar ba ulayate kawai ka kontrak bat ka kami jong u. Ba unnom yatho ya ka kerteng jong ka hangno ru. Wat tang ya ki bahayi yang jong uru umla ban yatho. Bat ha kani ka kontrak la tho shairu ba ka kami kan om dan hok ya u Cristiano Ronaldo Junior. Henry u Ronaldo ulaong ba un saya tho tang ya u khuan jong u hi.
onda ladai kapor, bat undala kham he, bat kham smutho. Namar ba udon hak bantip. Haba keli lanu pinyo tho yau. Te Ronaldo ulaong kane kampat dei kapor babiang yau. Bangan ye tho. Ngan sapej onda uladap khatwei ne khat Arsenal. Bat perlok baro ngan ye tho ye pi khon jong Ronaldo menta uladon khatwei snem karta. Henrei ngampat tepat ulaya tho em yau khon jong bamanu badai kakme jong u. Ladadon balayo yakani kajing tip. Semua bah batai lam yang comment box. Balada pimpat tip ngan sabatai onda ngalayo kubor.